haga kitab Isaya nong ba khat saw ini pule ni khot ka khat wei ka ong ya ka burom jong me lapan hiar shat dujok bat ya ka jingriu ki bela jong me yo ksan la siang hapo jong me bat ki ksan kitab ye me ka ba kran chpang ka jing yap jong us em babilon ka jing hap no jong ka hima babilon bat ka ni kalano kade ka power ne ka jing kren parshi ka jing kren menti ka ba ki ong ka ba haktin hebrew ha khot ba saw ka ba u Isaya ong men power persya yos em Babylon bat men ong akum no unong ban bor le dono ka snong ksiar kala dono men power connecting power ha kitin hebrew gade jisha mashal ka jimut juga gade ka kala bande ka parable ka parshi leni ka bang ong power ka jingkran menti leni ka by word jong pareng haktin pareng by word kade by word kemut ka jingkran siat ka jingkot sin no da ka jingkot da ka bashu siat da ka bashukran siat parshi kata da jimut masha bar ha bede ka jing hap jonus em ka jing yap jong u ka jing kalon jong ge hima Babylon u Isaya u siat parshi baru ong pin syiem ye gane ka power but pin ha Bible Catholik ka ong gumta pin pule ye gane ka power siat ban kenkok ya us em Babylon kemot ban kren menti syapang ka jing hap jong now ha Bible thymmai kani ka BSI thymmai ke badang translate mana kani ka ong ini ktin ka penon kam ktin power kum ka jingtem men tim yus em Babylon so men tim yu men kren proverb men kren start chapang jong ka jing hap jong ka khot ka bakat we ka ong ya ka burom jomi lapan hiar shadow dujok ka bat ki ksan kitab ime yo ksan le siang hapo jome kene re ga wei nagi dukhot ka ba pen perkhat ye ki nong pule ye ka Bible khasi ban perkhat ba ka de ka kene ga dujok ka de ka jaka ka ba ksan yum yap ka ding bom julip kene re ga wei nagi dukhot ka ba penlong ka ba pen perkhat ye ki nong pule Bible khasi ki mot ba ka ta ka dujok kadai ke jaka ba kusan miap namar ke ni ke khot ko ong ya ka burom jumile pen hiar shedo dujok bat ki ksan yo ksan na siang po jume bagi ksan ki tab me now khot ba khandai ong kum ne ya ka dujok na chepo la pen khi na ga banta jume ban lektan ne me ha ba me wan ban pen khi ban lektan ne me ha ba me wan ka pen khi na ga banta jung me ye gi suyap kane tin suyap ka kam dai gitu ksui ka bakran jipang ka snayap now kini baro kam da mut e baka jia sha ha kane ga dujok kai ga bajia ha dujok kumu usaya ong kane ga dai tang parshi kane ga dai tang power kane ga dai tang jingkren menti ka by word ne ga jingkren jingtem ban shu kun kok yos em ya ga jing hap jong em Babylon ban risa ban lekemen halor ka jing hap jong em Babylon nangan pule naga BSI ga ba thymmai ka ong kum nei ni khten haga thot ka ba khandai ka pyrthei jong ki baiap ka pankre ban priang snobha yos em jong ka Babylonia ki snayap jong gito ki ba donbor haga pyrthei ki ksar ki snayap jong is em ki yeng nagi khet jong ki now khot ka khat we kong melam len ban yo ka jing pandon burom dagi sur jing temba duitara hare menta hangne medon ha ga pyrthei ke baiap methia ha jing thia jong ksan
bat la tap nep ye me de ki we kat biasa ba thymmai ka khlem ong ya ka burom jeme la panher shadujok ka ong ya ka burom jeme la panher sha ka pyrthei ge bayap ka biasa ba thymmai ka podon kam ni khtin ka ong pyrthei ge bayap ka biasa barim ka ong ka dujok tapi pule ya ka Bible kasi jong ka balang Roman Catholik ka ong ka ñiamra so ngi don latli Bible kasi ka we ka ong ka dujok ka we ka ong ka pyrthei ka bayap ka we ong ka ñiamra ka khubor de gini ka dujok ayu syakaba syiem babilon leit hiar haga jing yap jong namar la de pule ya ka biasa ba thymmai ka khlem ong dujok ka ong ka pyrthei ge bayap la de pule ya ka jong balang Roman Catholik ka ong ka ñiamra so la de pule ya ka Bible Catholic ba ya biasa ba thymmai umdan dujok hang to umdan dujok hagan ge kitab jong Isaya nom khatsa so nang nong yo ini idea baga ka dujok kedai ke jakah ba kusan nyap keding bom jilib yo eka naga biasa barim halo naga kitab Isaya haga ami ka way na kidkhot kadai naga kitab Isaya nong khat saud khot ba khat way bukren ya ga burom jemel penhap shedujok but uksan le siang apo jeme bat kiksan kitab ini na ka Bible biasa thymmai ka ong ya ka pyrthei ge bayap ya ka burom jemi la penher je pyrthei ge bayap yo ksan le siang apo jemi ti la tap imi de ki we la tap nep imi de ki we pitip ka mo de yu ni ki we na hoba pule ya ka biasa ba thymmai Sapa kau kumne ka pyrthei ke bayap hang ni ka hanre mentah hang ni medon ha ka pyrthei ke bayap kam dei dujok ka dei ka pyrthei ke bayap kat kum ka biasa ba thymmai kam dei ka dujok ka dei ka pyrthei ke bayap kat kum ka Bible Catholic kam dei ka dujok ka dei ka ñiamra so ka shong ha ka Bible ayu pipule la de pipule ya ka ne kalau nggak pyrthei ke bayap la de pule ya kene kalau nggak dujok la de pule ya kene kade ke ñiamra so now kay ni khtin ha khtin Hebrew kini khtin dujok ne ñiamra la ne pyrthei ke bayap ha khtin Hebrew khtin original kade shio SHEOL shio na kini khtin shiol ya kini khtin shiol ka biasa barim ke translate dujok ka biasa thymmai ke translate pyrthei bayap ka Bible Catholic ke translate ñiamra ya kini khtin shiol pile ban pule ka kitab Genesis klong bala punyo ka khot bala busan ka bakran chpang ka jing banyau ka jing yam briu jong Jacob habu yos ngo ba Joseph ulayap umut ba umrat khlau le si penyap yu namar ki para ki hemen jong Joseph ki wan bat ki ong pangim ngimtip kumnu ka ig bajayo Joseph ngilap ini ge jan jo bat ka jan ba khles nam ba ki ong tharai le si umrat khlau penyap yu bar Jacob unge ba umrat khlau la penyap yu Joseph bar ong ngale hiar sha shio daga jing sosi Genesis la punyo la busan kong Jacob ubenya bot uyam ong ngan le hiar sha ka shio daga jing sosi haga bias ai bathma barim ka ong ngan le hiar sha ga jing tep nagni khtin shio haga bias ai bathma Genesis la punyo la busan kong ngan le hiar sha ga jing tep daga jing sosi ka bias ai bathma ka translate igini ngan le hiar sha ga pyrthei ge bayap daga jing sosi ka khtin shiol haga BSI bathmai ka translate ka haga Genesis la nyo la busan ka translate ka kum ka pyrthei ge bayap now la da pile ban pule ka ne biang na ka Bible Catholic ka ong biang ka ñiamra
ka Bible kasi ko ong barim biasa barim ko ong ka jingtep ya ni ten shio ngidon ya ka jing hang ni namar ba kani ka biasa barim teng teng ka translate ya kani ka ten shio kum ka jingtep teng teng ka translate ka kum ka dujok balada pilai ban pule sia gawai naki hagi kitab sam ga bispa labo khanda yang ni ten shio u debidu ong atkot bapra sispa labo khanda sam ong ladang siang ya ga ladang kiu shabneng hakmi medon hata ladang siang ya ga jingthia hanyamra hakmi medon hata naga Bible biasa ibrim pendon kami tu keten ñiamra ke keten ang to ga shio ladang kiu shabneng medon hata ladang siang ga jingthia hashio medon hata ka biasa ibrim ke translate itu keten kum ga ñiamra ka Bible Catholik ro ke ka ba kalong translate kum ga ñiamra now let us play ban pule pat ya ga biasa ba thymmai ka klem ong ñiamra biasa ba thymmai ko ong ladang hiar shag pyrthei ke baiap so ka ñiamra ka dujok ka jingtep bat ka ñiamra ka pyrthei ke baiap bat ka pyrthei ke baiap now ya gani yang ketin ya jok ka shio dia ngat pan ipi ya gani ketin jok shio haga kitab sam ka ba khat nriu ka khot ba shpo u debet ukraine ga jingtol pa ong kum ne shapang ga jinyap ba ga jimi pat u jis ukres ukraine jipang ga jimi yap ba ga jimi pat ukres u ang kitab sam khat nriu ga nong khot ba shpo na ba menam ino ga mansim junga hashio menam ino ga mansim junga hashio ka bsi barim ka ong menam ino ga mansim junga ha ka jaka bomyo i ye ga kten shiol ka biasa barim ka trans haga sam kan rushpo ka translate ka kum ka jaka bomyo i haga biasa ba thymmai ka translate ka kum ka pyrthei ki baiap yang ani ka ri ki baiap ka ye ga ni kten shiol tang si sini haga Bible bro kawe ka translate ka biasa barim ka translate ka kum ka jaka bomyo i tang si sini now ka jingkli de gani balai ha ka bede bat u debit sam spa la ba khandai baru ong thot ba pra ong ladang siang ya ladang kiu shubne medon hata ladang siang ya ga jingthia hanyamra medon hata piti balai ka biasa barim ka podon kam itu ktin kapan kala ku ten shio shaga ñiamra ha ga sam spa lo khandai ka daw de namar bo debit u de bru bohok u nong tho kitab sam de bru nong tho kitab sam mo de bru bohok so ka klem translate ka kum ga dujok kam not shu ka biasa ba thymmai kam not shu ban translate tu kten shad dujok now kam ngamut pat ban ong ba kim ju translate ka dujok ki don pat ki khot ki bobon ga Bible yang ni kten shio haga Bible buruk gue haga kten Hebrew kadon kum man rup hotam ini kten shio now ki haga bay day bat ga sampat ke bakan riu bad khot ke ba shipo ka klem translate ga dujok ka klem translate ga jingtep ka shuong bay ka jaka bom yo i haga Genesis 8:8 ka biasa barim ka translate biang itu kten kum jingtep na balai ka biasa barim ka ong ngalai hiar sha ka jingtep shalo kon jinga balai ka ong jingtep namar do Jacob so ban lada translate dujok msngoy ha mau Jacob te de bohok te msngoy ha ban translate ya gani kten shio kum ka dujok so ong no jingtep PP in em igor kom translate in ikten shiol ki bru translate ka kum gor kom perkat jengki lada udai u bapop ong dujok la udai bohok shu ong no jaka bomi i shu ong no gede ga jingtep bagum ta ter so ya ka hagan ga jaka ka ba khot shiol ka kum ga Bible u Jacob ro le shiol syiem babilon ro ulet hashio u David ro ulet hashio u Chris ro udon ulet hashio lane shao kadai shio
bahop abapop ukris jisuro ulai haga jiyab jo hasio na ka ege bapen perkat ka ege bapelongi ba perkat bagane ga negel nong ba khat sao jong u isaya ye potential de ban translate dujok monobongi namar jabing jong ginong translate ye ga bible ga si ki perkat ba namar ba ode bom nge yo ble do sem babilon ba le ben ye khon Israel so yo ne de ban pha se dujok na ta ga translate ye to khtin dujok ngam ong ba bakla ban translate kumta saba kam de ba bakla ban translate dujok tang ba ngede ba snotho ye ka dujok ayu ngede ba snotho ye ga kentin original ngamong ga ba bakla ban ong dujok kalong ba biang hi ban ong dujok tang ba ngede ba snotho kai ga ka dujok kemot ayo ngede ba snotho ye ta namar kat kum ga biasa ba thymmai ka khlem khot ye ga dujok ka biasa ba thymmai kinong translate biasa ba thymmai klem ok khot ye ga dujok ki ong ki khot ye ga ka pyrthei ge baiap le ne ga ri ge baiap ta go khubor ne por ga dei u syiem babilon ule hiar shad dujok okay so ka e ga ta ga dujok ka bole hiar namar la pule biasa ba thymmai kam de ga dujok ka de ga pyrthei ge baiap pule Bible Catholik kam de ga dujok ka de ga ñiamra so gane khtin shiol but ki brig bale chene shiol baro ge baiap ba hop ba pop ki le chene baro Jesus Christ kun thup de euro ule che shio ha ga jing yap so ga khot ba khat we ya ka burom jomela penhiar sha dujok ne penhiar sha ka pyrthei ge baiap ne she gri ge baiap ne she ñiamra ki ksan yo ksan le siang na po jome ke mithya ha ga jing thya jong ye ksan bala tap ne bi me de kiwe moriu simply gamot ulai hiar se ga jing tep pat ki usha bam krun that's it shabam hau ksan ye ka met jo la tap de ksan ye ka met jo la tap de giwe simple ka bakran chpang ga jiyap that's it ka shiol ka ba us em babilon le hiar ka khlem thau e chpang ga dujok ka bang yimut ha ga bok sa nyum yap ga dingum jilip ka kren shapang ka jiyap simple reput chipo ha ga bok sa nyum yap amin ha ga ba ka jingthia ju ka de do ksan ba ya ka met ju la tap de giwe la bam ksan so uksan jong isaya kat sao kam kren chapang ga dujok ka kren chapang ka jiyap jong briu bat ka met ju ha ba tep ka hashi ha ga jingtep now ka shiol kam da mut ka jingtep kane ga ka khando ka shiol ga dai ga ba ubriu ma ki ju kim la ban modor kim la ba perkat kumno kim la ba ka nganong no ka shiol ka dai ga rukom batai jengki syapang ga jiyap jong briu namar umdon ba yabat ba leit cheta bani tho ngi ba galong sha gum ta so ki ong no e ka ba ga de ga shiol so kene ga de ga ka problem ka ba mi ka jing e ga ba mi ga de hagur kom translate ye ga khten shiol kene ga ka nganom no ka jaka ha ka ba us em babilon ulai sorry u isaya ong u khot ka shiol baru om men hiar iksan kitab ime so mentap pin lap bakam kasyong ha bible ayu ba pipule la pipule ga weipat pin lap the yagane ga khot yagane ga version gane ga bible hangni de kumwei gane ga bible gane de kumwei so ka shong bat ni dei ban snotho yaka kamut ayo gane ga mut na ki mut ba yaga jo jaka tamade ba snotho jak yaga ta ga jaka la khot ka shiol ga dei ga e shiol simple ka jimut shiol ka shisura ga jimut jaka ga dei ga jin yap shiol shisura ga dei jimut jaka ga dei kajing yap so
hai ka jiap jong syiem babilon leit hasio leit syega jiap leit syega pyrthei ke baiap kat kum ke bias ai thymmai leit syega ñiamra kat kum ke Bible Catholik leit syega dujok kat kum ke bias ai barim so ke dujok ke dujok ke dei ke pyrthei ke baiap ke dei ke ñiamra ke dei ke jingtep ke dei ke jakabomi i full stop Idon kamas ngutu we do kusan haba ong haba ka Bible keren spong kusan bom jiap na gospel jo Marcos long khat ke ba khandai ke khot ke ba sau pulai sau san hadu sau punyo hadu sau prajisha ha ke ba kusan jiap ke ding bom jilip kini baro kini gede ge kentin jo ke testament barim ke ba keren spong ke jiap jo beriu ke jingkut jo hasio Kusain bom jawab keding bom jilip kedai kentin jo Isaya. Naga Isaya khat sao, bat Isaya anu pun. Kam don jide bat ke dujok ke mangi perkat.